Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei Paska basuk ïa phi baroh. Paska ka long ka jingmihpat. Happy Easter, ngi ong. Paska basuk, Paska bakmen. Bad kane ka long ka jinglong jong ngi Khristan. Lehse katba ngi la sdang ïa kane ka jingleh niam, ngi la tang ïa u mombati Paska. Bad ngi la tang ïa ki mombati baroh ma ngi. Ngi la ïaid procession. Ynda la wan rung hapoh ïingmane, phi la sngap ïa ka jingpynbna Paska. Bad phi la ïohsngew ïa ka khana ka kren shaphang ka jinglong jong U Blei bad ka jingjia ha ka jingim jong ki bangeit bad ka saiñdur ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Hadien kane la phah pynlip ïa ka mombati, phah shong ïa phi ha ka jingdum. Lehse ki khynnah ba shong hangne, lehse phi pyrkhat marwei marwei, balei wat haba don ka jingshai ruh, balei Father u la phah pynlip ïa ka light baroh, phah shong ïa ngi ha ka jingdum? Ka jingmut jong kane ka jingleh niam baroh ka long ba ngin dup sdang ban sngew kordor ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ba ngin sdang ban sngew kordor ïa ka jingshai ha ka jingim jong ngi. Ym de kumba wan ka jingshai na kane ka pyrthei, hynrei ïa ka jingshai jong ka bneng. Wat lada ngi shong ha ka jingdum, ngin ym tieng. Namar ha kita ki por, haba phi la shong ha ka jingdum, phi dang sngap ïa ka ktien U Trai. Ka ktien U Trai ka long ka jingshai. Ka ktien U Trai ka long ka jingpynshai. Ka ktien U Trai ka long ka sur. Ka ktien U Trai ka long ka bor. Ka ktien U Trai ka long ka jingkyrmen. Bad ka ktien U Trai ka dang ai mynsiem ïa ngi. Wat haba phi la shong ha ka jingdum, phim shym la kohnguh samtia, namar phi dang ïoh ïa ka jingtheh lut kyrhai jong ka ktien U Trai, bad wat ha ka jingdum phim shym la shoh samtia. Namar ter ter phi la ïoh ïa ka ktien U Trai 7 tylli na ka Jutang Barim, ryngkat bad hynñiew tylli ki Salm. Bad kane ka hynñiew ka dang pynbura shuh shuh ïa phi. Nangta ngi la ïoh ïa ka burom ka jong U Trai. Te na kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngim shym la sngewtyid. Ngi la ïoh bor pynban. Ngi la ïoh jingïeit pynban. Namar naduh Genesis ngi la ïohsngew ïa ka jingthaw ki briew, ïa ka jingkñia jong u Abraham, ïa ka jingïaid lait ïa u paid Israel lyngba ka duriaw basaw, ïa ka jingkyrmen kaba ki paid Israel ki la ïoh lyngba ka jingïeit kyrpang jong U Trai, ka jingïeit bymjukut. Nangta ka ktien U Trai kaba nang seisoh, katba nang bet ïa ka ktien U Trai, katba nang shahshkor ïa ka ktien U Trai, ka dang seisoh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi la ïaid ïa kane ka journey bad U Jisu Khrist. Ngi la ïaid ïa kane ka lynti ryngkat bad U Jisu, ba nang puson, ba nang pyngam jylliew ïa ka jingïeit ba kongsan jong U Trai. Nangta ngi la puson ruh kumno ki paid Israel ki la babe haba ki sngew bym don U Blei ha ka jingim jong ki. Haba ki la poi, ki la klet ïa U Blei, ka jingmaham ngi la ïoh na ka kitab Baruk. Lada ngim husiar bha, lada ngim sumar bha, lada ngim puson jylliew ïa kaba U Blei u leh ha ka jingim jong ngi, man ka por ka don ka jingma, ngin poi sha ka ri nongwei, ngi poi ha ka kti jong ngi nongshun. Bad ki paid Israel ki la babe, ki la sngewsih. Wat kata ruh U Blei um ju ïehnoh ïa ngi. U Blei u dang phah ïa u nonglang khubor. U Blei u dang phah ïa ka bor, ïa u nongpynim, ïa u Khun jong u ban pyllait ïa ngi na kata ka jinglong nongwei, na kata ka jinglong jong ka jingtieng, bad ngi dang ïoh ïa ka jingkmen. Ka khubor jong ka Paska, ka jingmihpat ka long wat tieng. To long ba kmen. To long kiba dap da ka jingïeit. To long kiba kloi ban im ïa kane ka khubor. Trai u la ong, U Trai u la ong, khie leit lem bad u angel, khie leit sha ki synran jong nga, ïathuh ha ki ba ngam don shuh hapdeng kiba ïap, pynban nga don hapdeng kiba im. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Kane ka long ka khubor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haba u angel u la wan kiar na bneng, ka pyrthei ka la kiew, ka mih ïa u jumai. Kaba uno uno u briew u kloi ban ïoh pdiang ïa ka bor jong ka jingmihpat, kin sa don ki jumai sawdong jong ki. Yn ym don kam ban tieng khyndiat ruh lada ma nga bad ma phi ngi long ki khun jong ka Paska. Lada ngi long ki khun jong ka Paska, if we are Easter Christians, then there is nothing to fear in our life. Mano ba tieng? Ki briew ki bym pat im ïa ka Paska, ïa ka jingmihpat jong U Khrist ha ka jingim jong ki. Ngi lah ban ïohi bun ki Khristan ki tieng. Ngi lah ban ïohi bun ki Khristan ki kynran dien. Mynta ka sngi nga sngewtynnat ban ïohi bun ki khun samla kynna duna ba ki long kmie long kpa. Nga sngewtynnat ban kren sha phi. Namar nga la ong phi long ka lawei jong ka balang. Lada phi kloi ban ap miet, shahshkor ïa kine baroh ha ka jingïaishah mynsiem, phi don ha phi kata ka ding kaba meh. Kum kane ka ding kaba dang meh hapoh jong phi. Dei ne ym dei? Ne kumno? Don don ne em? Kane ka ding kaba dang meh hapoh jong phi ka dei ban long ba rhem shuh shuh hapoh jong phi. Te katba nang meh, katba nang rhem shuh shuh hapoh jong phi, phin sa nang ïoh shuh shuh ïa ka dur ka dar jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ka jingmihpat jong U Khrist ka pynkynmaw ïa ngi, U Jisu u pyllait ïa ngi na ka jingtim jong ka aiñ. Kumba ngi pule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Galatia kaba 3:13, U Jisu u pyllait ïa ngi na ka jingtim jong ka aiñ. Da kaba pynlong ïalade ka jingtim na ka bynta jong ngi. Ngi tip mynnin ngi la puson bad ngi la sngap ruh, ki briew ki la peit ïa U Jisu ha ka diengphna, phi ong phi kheiñ ïalade U Blei, phi la pynkoit ïa ki bapang, phi la pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah, bad phi la pynim ïa ki baïap. Mynta balei phi don hangne ha ka ding? Lada me long U Blei, phin ym lah ban sah kumne. Ki la tim. Ka ding ka la long ka daw, ka dak jong ka jingtim. Bad ki briew ki la tim ïa U Jisu, ki la tim ïa U Blei, ki la ong, peit, ngi la ong ne em, ngi la ong ne em, ngin sa pyndep, ngin sa pynïap ïa phi. U Jisu u la kmen hapoh jong u. Namar wat shuwa ba un ïap, ki briew ki la tim ïa u. Katba ki ki shipai ki la symbat ïa u, ki la tim, ki la bynthiew ïa u. Tang ki jingtim suda. Hynrei kita ki briew ki la tim, kita ki briew ki la tim ïa u Jisu, kim pat poi pyrkhat pleng un sa jop ïa ka jingtim. Da kaba ka la long ka jingtim baroh jong ki briew, kane ka long Easter. Easter is a state, a situation where Jesus transforms the jingtim into blessing. Ka jingmihpat jong u Jisu Khrist ka long ka jinglong ha kaba u Jisu la pynkylla ïa ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Easter ka long ka jingkhot ïa phi ki khun samla bad ki khynnah, bad phi ki longkmie longkpa, ban pynkylla ïa baroh jait ki jingtim kaba ki briew ki bret sha ngi ban long ka jingkyrkhu. Ha ka jingtep jong u Jisu ka la kut ïa ki jingtim baroh. Haba u la mihpat, u la rat tang ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ka balang ka ïeng skhem halor kane ka nongrim jong ka jingmihpat. What is Easter? Kaei ka jingmihpat kaba mut? Ïa ka jingjop jong ngi na baroh ki daw jong ka jingtim kaba pynlong ïa ngi ban tieng, ban pynlong ïa ngi ban khuslai, ka pynlong ïa ngi ban bret phet jngai na U Trai. Easter, weng noh ïa ka jingtim, ka jingtieng na ka jingim. Lada don na pdeng jong phi dang sahkut ha ka jingtieng, phi dei ban sngewthuh, phim pat ïoh pdiang pura ïa ka jingmihpat jong U Khrist haduh mynta. Lada phi dang sahkut ha kano kano ka jingmlien basniew, phi dei ban sngewthuh, ka jingmihpat jong U Khrist kam shym la sdang ban synshar ïa phi. Ngi shait ïohsngew ki briew ki ong, ngan leh kumno, ngam mlien kumne. Ngam mlien ban leh kumne. Ngam mlien ban die duma. Ngam mlien ban die kiad. Ngam mlien ban peit pornography. Ngam mlien ban tharai sniew. Ngam mlien ban lorni. Ngam mlien ban long jaitu. Kaei ka daw? Kaei ka daw phi ong kumne? Ka daw ka long, ka jingmihpat jong U Khrist kam shym la sdang ban synshar ïa phi, phi dang sah biang ha ka jingtim. Ne phi la jied khnang khnang ïa ka jingtim ha ka jingim jong phi ban ïa ka jingkyrkhu. Jingmihpat ka long ka jingkyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh, jingmihpat kaba mut ka long ka jingkyrkhu, ym dei shuh jingtim. Baroh ka jingtim jong ka aiñ ka la pyndem wait ha khmat ka jingmihpat. Hadien ka jingmihpat U Jisu, kaei kaba la jia? Kita ki briew ki la ïeng kai ban tim ïa U Jisu. Kita ki shipai ki la symbat ïa u. Ki la sdang ban shahshkor ïa ka khubor babha. Jingmihpat ka wanrah ïa ka khubor babha wat sha kita ki briew ba la tim lypa. Wat sha kita ki briew ba don kata ka jinglong ban pynrem ïa U Jisu. Ki la sdang ban pdiang, ki la kylli, ngi hap ban leh kumno? Ngi sngewthuh ïa ki pop, ngi sngewthuh ïa ki jingtlot, ngi sngewthuh ïa ki jingdom jingbitar hapoh jong ngi, ngi sngewthuh ïa baroh kiba ngi la leh, hynrei ïa kaba ngi la pyrkhat ka la dep, kam pat dep. Ka dang im biang, u dang im biang, kata ka khubor jong ka jingïap kam pat kut ha U Jisu Khrist. Ka jingïap kam pat lah ban tep ïa u ha ka jingtep shi junom. Ka jingïap ka long ka jingsdang jong ka jingkyrkhu. Na kata ka daw ma nga bad ma phi, ngi duwai, haba ïap ki briew kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, wat lada ngi don ka jingsngewsih, ngi ai mynsiem, ngin sa ïakynduh pat, ngin sa ïakynduh pat. Kane ka dei ka bor kaba tan ïa nga, kaba khring ïa nga bad ïa phi sha ka duwan ka dupat, sha ka jingïeit ka jong U Jisu. Lada ym dei ïa kane ka jingkyrmen, ngin ym wan ban duwai, ngin ym wan ban mane ïa U Jisu, ngin ym treh ban pyndem ïa lade ha khmat U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban puson ha kano ka dur nga lah ban im ïa kane ka jingaiei jong ka jingmihpat. Ha kine ki por kawei ka longkmie ka la wan sha nga. Ka dei na ka kynhun Presbyterian. Ka la wan kyrpad ïa nga ban duwai na ka bynta jong ka. Namar u lok jong ka u klim ïa ka, bad wat haduh mynta ka kyrmen ba un wan phai sha ka. Nga kylli ïa ka, ïoh jia un wan phai sha phi, pynpdiang ne em ïa u, namar phi tip lut ïa ka jinglong jong u, ïa ka jingleh jong u baroh. Bad ka la ong ïa nga kawei ka kyntien kaba kyndit pynkyndit ïa nga, ka la ong, Father, nga dei Khristan. Bad u Kynrad jong nga u Jisu u la hikai ïa nga ban map. U la hikai ïa nga ban map. Lada u wan phai biang, ngan pdiang ïa u namar nga dei Khristan. Ko hynmen ko para, ym dei tang kata ka kyndei. Hynrei don bun na pdeng jong ngi kiba don kane ka mynsiem jong ka jingmihpat U Khrist. Ka jingmihpat jong U Khrist ka long ruh ïa ka khubor jong ka jingmap. Lada phi ki longkmie longkpa phi ïa im lang ha ki ïing ka sem haduh ba phi ïap tymmen, ka dei namar ka daw jong kane ka jingmihpat jong U Khrist. Lada ym dei ka jingmihpat jong U Khrist, katno ngut na pdeng jong phi phin jingkylla phet na kane ka ïing, phi ong, ngam lah shuh ban shah ïa kane, ngam lah shuh ban shah ïa une. Dei ne ym dei? Dei namar U Jisu u la mihpat na kiba ïap. Phi ki longkmie longkpa, phi dang rai shi rai, ïai map shi ïai map ban ong, nga hap ban shah ïa u, nga hap ban shah ïa ka. Ka dei ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist ka pynlong ïa phi ki khun ban kohnguh ïa uta u tymmen uba hap ki bniat, u bym don jingstad kumba don ma phi, ban ong kumne ban leh, khie leit sha ïing mane, duwai, phi kohnguh ïa u. Ym dei namar ba u long kam khlaiñ ban ïa phi. Hynrei ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist ka treikam ha ka dohnud jong phi ki khun, phi khlaiñ, phi kohnguh ïa uta u pa jong phi uba tlot bor ban ïa phi. Lada phi kloi, phi sdang ban ïakhun bad u, phi lah ban pynrem ïa u kloi. Hynrei phi kohnguh ïa uta uba tlot. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Ka dei kata. Lym kumta ka suk. Phi ki khun samla ba khlaiñ doksa, ba ïaleh football, ka suk ïa phi ban kynjat ïa u pa ban ong, khie leit ma me, ngam kohnguh. Hynrei phi kohnguh ïa uta u tymmen, ne kata ka tymmen, ba tlot bor ban ong, to i mei, to i pa, ngan leh noh. Kaei kata ka bor ka pynlong ïa phi ban leh? Lada ym dei ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Baroh ki kam kiba ngi leh, ka dei ban mih na kane ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ngi dei ban long ki sakhi. Lada ngi peit ïa ka kitab Jingpynpaw ka dar bad ka dwei ka dar ngi ïohi, kangta ka don ka jingkhot ban long ka sakhi. Kito kiba long ki sakhi ïa ka snam jong U Khrist, snam jong U Langbrot. Ki la jop, ki la kmen, ki la riam lieh, bad ki la shad kmen, bad ki kmie lynti ïa ka bor ba treikam jong U Blei halor jong ki. Ma nga bad ma phi ngi long kita ki sakhi na ka bynta U Khrist. Man ka khyllipmat ngi dei ban long sakhi na ka bynta ka Paska. Ym dei tang mynta ka sngi, ym dei tang lashai, ym dei tang ha kane ka aïom Paska. Hynrei man ka sngi Ka sur sawa ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei ka dei ban long, haleluya, U Jisu u la mihpat. Lada U Jisu u la mihpat, kane ruh kan ïaid lai. Haba nga sngewthuh, haba ngi sngewthuh ïa kane, ngi kloi ban map. Ngi kloi ban kit shitrhem shuh shuh ïa ka jingngeit. Ngim ju kit ïa ka jingngeit na ka bynta uta u briew u la im tang 33 snem bad la ïap, khlem burom, nangta la tep ïa u, hana ki briew ki ong u la mihpat, don kiba ong ym dei, don kiba rai ïa ka met ïap, kumta ter ter. Em, hynrei ngi im na ka bynta U Khrist, uba la kren ïa ka jingshisha, bad uba la im ïa ka jingshisha, bad uba la pynim ïa ngi ha ka jingshisha, bad uba pyllait lut ïa ngi ha ka jingshisha, bad uba ai bor ïa ngi da ka jingim jong u, ong to shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. To shim bad to die, kane ka long ka snam jong nga. Ym don kino kino ki blei ba lah ban leh ïa kane. Ngi don bun jait ki niam, hynrei ym don kino kino ki blei jong kita ki niam ki wan ong ha ngi, shim, kane ka dei ka doh jong nga, bad kane ka dei ka snam jong nga, shim bad to bam. Kim lah ban ong, namar kim dei ki blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi ki khun jong ka balang, ngi dei ban sngewsarong ïa ka bor ba shisha jong ka jingmihpat jong U Khrist ka wan paw ha ka balang lyngba ki sakramen. Lada ngam kheiñ kordor ïa ka sakramen, ngam kheiñ kordor shuh ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Phi ki khun samla, lada phi long ki khun ba kheiñ kordor ïa U Jisu ba la mihpat, phin ym klet ban pdiang ïa U Jisu ha ka sakramen. Lada phi dang khynnah ne samla ne rangbah, phin ym kyntait ïa ka sakramen na ka jingim jong phi. Phin ym rai bakla ïa ngin shong, ïa ngin shong, ïa ngin shong. Phin ym ong shuh, phin ong ngin shong, hynrei ngin shong shuwa, ngin shong skhem shuwa bad U Jisu. Sngewthuh, hynrei mynta, namar ba phim sngewthuh ïa ka sakramen, ka suk ban ong ïa ngin ïa shong. Hynrei lada phi sngewthuh ïa ka jingmihpat jong U Khrist, phin ong ngin sa ïa shong, hynrei shong shuwa bad U Jisu, pynskhem shuwa bad U Jisu, nangta ngin sa ïa shong. Kane ka long ka jingmihpat. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Dei namar ba phi ki khun samla phim pat sngewthuh kaei ka jingmihpat, kaei ka jingngeit, kaei ka jingim bad U Khrist, phi leh mon. Sngewthuh ki khun samla. Lada phi sngewthuh ha, ym don iwei ruh ba nud ban leh pop, ban im ha ka pop. Namar balei? U ksuid um sngewtynnat ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Bad u buh ki briew sawdong jong phi ban khanglad ïa phi ban tur sha ka bor jong ka jingmihpat. Lehse ka lah ban long kynja, ka lah ban long drug, ka lah ban long kiad, ka lah ban long kynthei, ka lah ban long shynrang ruh. U Blei un sa buh kylleng, sorry, u ksuid un sa buh kylleng kylleng ïa kum kine ki briew. Bad phin sa ngop, balei phim shym la sdang ban im ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Lada phi long kiba im ïa ka jingmihpat jong U Khrist, phi long ka nuksa babha ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa suk kiba im ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Lada phim pat mihpat na kiba ïap bad U Jisu Khrist, phin sa kohnguh suk ïa u ksuid, namar u ksuid um pat mihpat, bad um lah ban mihpat na kiba ïap. U la long uba ïap, u la long uba ïap. Mano ba long uba ïap? U ksuid. Te ngi kham kohnguh ïa u ksuid u bym pat mihpat, bad um don bor ruh ban mihpat, um don bor ruh ban pynmihpat ïa ngi. Tang u Jisu u don, namar u Jisu la pynrem ïa u ksuid lyngba kata ka jingpdiang ïa ka jingtim halor jong u. Ïa kata ka bih, u Jisu u la kjit noh ïa ka bih jong u ksuid, bad u ksuid um don bih shuh mynta. Sngewthuh ne em? U la kjit ïa ka bih, na kata ka daw u la kit ïa lade ïa ka jingtim. Kaba mut u ksuid mynta u wan sha ngi hynrei khlem bih, lada u ktah ruh kam jia, hynrei ngi pat ngi tim palat namar ba ngim don jingngeit. Na kata ka daw ngi mareh bunsien ïa ki khun Khristan sha ki nongkñia. Ki nongkñia ki long ki briew ba tim. Ki nongkñia kiba ap ïa ngi ki long ki briew ba don hapoh ka aiñ jong ka jingtim. Ma kano kano ki jingkñia, kino kino ki jingkñia, nongkñia ba stad ki don hapoh ka aiñ jong ka jingtim. Ki ïoh bor na kata ka jingtim. Ki ïoh bor na uta uba la shah tim, ba dei u ksuid. Mynta ngi ïehnoh ïa u Jisu uba la jop ïa ka jingtim, nangta ngi leit shong ha khmat uba don, uba kit jingtim, bad nga ong, ai jingtim ïa nga namar nga don kane ka jingpang, nga don kane ka jingshitom. Kane ka dei ka jinglong jong ngi mynta. Jingmihpat ka long ka khubor ba ngi la laitluid na ka jingtim. Te mynta, sngewthuh ko hynmen ko para, wat nym pyndem ïa lade ha khmat kino kino ki briew jong ka pyrthei haba ngi don U Blei. Kine ki briew, kine ki kynthei, haba ki la ïakynduh u Jisu ba la mihpat, uba la jop ïa ka jingtim, ki la leh kumno? Ka ktien U Blei ka la ong, ki la dem, ki la mane ïa u Jisu. Lada phi klet ban mane ïa u Jisu ba la mihpat na kiba ïap, pynmane ïa uta uwei pat uba kit jingtim. Lada, sngewthuh, lada phi klet, lada phi tlot ban mane ïa u Jisu ba la jop ïa ka jingtim, lada phi sngewngiah ban mane ïa u Jisu ba la jop ïa ka jingtim, phin sdang ban mane ïa uba kit jingtim halor jong u mynta. Na kata ka daw bun ki briew ki jngai na U Blei. Ko hynmen ko para, ngan ym kren slem, nga la kren slem. Hynrei kaei kaba nga dei ban ong, mynta ka sngi, phi ki khun samla, make a decision. Make a decision. Make it a decision. Shim ïa ka jingrai kaba skhem. Jisu, haduh mynta nga la jied ïa ka jingim jong ka jingtim. Wat hadien ba la jop ïa ka jingtim, wat hadien ba la pyllait lut ïa ngi na ka jingtim, ngi la jied khnang khnang ïa ka jingtim. Mynta ka sngi nga rai kut skhem ba ngan don bad me. Ba ngan don bad me, bad ngan don bad me ban long ka jingkyrkhu. Phi ki khun samla, phi dei ban long ka jingkyrkhu ïa ka balang baroh kawei. Phi dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki ïing ka sem baroh kawei. Naduh mynta ka sngi, na phi ym dei ban mih kano kano ka ktien ba khlem akor. Lada phi long ki khun ba la jop ïa ka jingmihpat. Mynta lada phi peit, hadien ba phi peit bun jait ki cartoon bad ki video games, ïa ka akor ka burom ka la sah jngai na bun ngut ki khun samla mynta. Ïa ka rukom ba phi kren, ïa ka rukom ba phi pynïadei bad ki bahalor, ïa ka rukom ba phi pynïadei bad ki kmie ki kpa baroh, ka long ka rukom kaba phi pynjah burom ïa ka jingim Khristan baroh kawei. Pynjah burom nyngkong ïa u Jisu. Don bun ki khun samla phi nang ban kren bha, kren jai jai, kren jemnud, hynrei mynta pat bun na pdeng jong phi, phi pyllait tang ki ktien ba khlem akor. Wat ha khmat ki kmie ki kpa ruh phi kren. Kane ka long ka dak jong ka jingtim. Bun ki khun samla, teng teng ïa lade nga shimet ruh nga la ïakynduh kum kata ka jinglong na phi. Haba ngi mut ban kren da ka jingïeit, ka mih na phi ïa ka jingkren khlem burom. Kane te kam dei ka dak jong ka jingmihpat. Na kata ka daw, lada phi kwah ban long ki khun kiba im ïa ka jingim jong ka jingmihpat, sdang naduh ki kam barit baria. man ki kam kaba phi leh, haba phi kren bad ki para khynnah, haba phi kren bad ki kmie ki kpa, haba phi kren bad ki bahalor, haba phi kren bad ki nonghikai, pyni ba phi long ki khun ba la mihpat, ym dei ki khun ba ïap. Na ki khun ba ïap ki mih ïa ki ktien sih, ktien khlem akor, ktien khlem nang ban burom. Namar kita ki video, kita ki social media, kam dei ka khubor babha. Kim dei ki khubor babha. Ki khubor babha ngi don tang kane. U Jisu u la mihpat na ki ba ïap, mynta yn ai tieng, ym donkam ban tieng, sngewkmen, sngew laitluid, bad im ïa ka jingim jong ka jingmihpat. Rai ma phi. Kumjuh ruh ki kmie ki kpa. Kumjuh ruh baroh ma ngi kiba sngap ïa kane ka ktien, ngin nang rai mynta. Ka sngi burom Paska 2023, ka dei ban long ka por jong ka jingkylla, weng lut jingtim na ka jingim jong ngi, ki daw jong ki jingtim baroh, nangta pynkup burom ïa lade da ka bor jong kane ka jingjop. Lada phi lah ban rai bad im, phi la jop ïa kane ka jingwan jong phi mynta ka sngi, na ka bynta kane ka sngi U Trai, sngi burom Paska, ha ka sngi peit miet Paska. Lada phim rai, lano phin rai, bad phin ym rai namar u ksuid u khlaiñ ban ap tap, ban riam ïa phi sha ka pop, sha ka jingjot. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha U Jisu. Ha kano ka dur, ha ka jingim jong ngi, ngi kylla long ki daw jong ka jingtim. Khot kyrpad ïa U Jisu ba la mihpat sha ka jingim jong phi, sha ka mynsiem jong phi, ba un sdang ban synshar ïa phi. Jisu, naduh mynta ka sngi, ngan kylla long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa baroh. Ym dei shuh ka jingtim. Ngan long uba smat, uba treikam bha bad ka balang, bad ki ïing ka sem jong nga. Kyrkhu ïa nga Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.